Kajingkan thought na ka MLA ka NPP na East Shillong constituency ka Dr. Maisel Amprin Lingdo baka Voice of the People Party kamde banshim kabu halor ka jingaki jongki samla puli Delhi kalawan ra ka jingpan phai nya na kalayang ka VPP State Youth Wing. Haba kranchi kilat patay kubor haka arpo prat regnai tung araja arpun rio u president ka VPP State Youth Wing uba marbo dekhar ulaang baga jingle hiar jong ka VPP sa Delhi kamde satya banshim kabu politics nrai kadai namar ka jing so khya ya ki jing e bagi samla puli ki haban man uba marbod ulak bo jing keliru ya ka Dr. Amprin Lingdo ba ya ka sarkar jalada ka bakali balik imsem lapan pau ya ka nongrem lani krane e halor ka te jing ja ka bakta ya ki samla puli Shur loang ba tangga VPP kala hiar sa Delhi ribon kiwe rugi kenhun bat kiseng kila let ban ai ka jo ka jing kersan ya ki samla bat kumta ubo jing kali hato kite ki kenhun ru an kenno ba ki let ban shim kabu VPP State Youth Wing hi bro away ngilai hi ketuka jingkran na kawin na ki MLA natin po Lamkra constituency ya ka ba kala kunthok ya ka Youth Wing kujungi ya ka jinglet kujungi sitish po Delhi ban let ban support ya ka student movement bakim dei ban shim kabu yo ka kerto kala lani ban cry fox mo to te ngarung supwa ban penpai kum ni nakalyang kujungi yim sim ladon kata ka jimut ban sim kabu ladang idei ban sim kaburu ni ha ban sim kabu namar ba ni te nakalyang ka VP Kibor Away bat kumju hi nakalyang ka VP State Youth Wing ngilami sikmat ban penpau ki statement ki prepare ki media bat kumju ru nakalyang ka State Youth Wing ru kala le chiti po Delhi ban ya ketuka jingkarsan ya ketuka jingyaki yang dia po jantar mantar jongki students te maki kan kilam yo i mo ba nakalyang ka jongki nakalyang ka MLA lani nakalyang ka sarkari Borokaway ngimi ire bakin kran sapang ka jingyaki jongki students ni te nakalyang ka jongi sumkhya yaki jingjang isukya yaki ki jing bom ki jing tiet jong tu ki pulit hang thia po nong ba Delhi kumju ru ni sumkhya yaki ki jing leaks jong ki tu ki question papers mo jong ka need bat kham tam ya kitu ki jing suicide jing simno ya khat jubor ya kala ka jong ka mensim mo apui ngot ki students ki ban simno ya la ka jong ka jing em namar ba ki ka jing simno ka jong ki ngis ngotho ba ka dei ka jing shat mo ki breu ki ba le sing ala badong ki ba mla ban thiet ya ta ki jingkeli de ki pholak ngiyo sngo ba ki dia ya ta ki jingkeli te kini ki ba duk ki ba jenjar mo ki barit barya mas ngotho ba kimla ban thiet ya ta ki jingkeli de kini hi da ka mensim da ka jing trishtom mo ki penkre ya lade ban ya khun ya kani ka exam te de kani ka daw hi imat ba kini ki student ki la simno ya ka jingim jungki ki sngo ba ki la shashat mo ha kani ka sistem ka ba kani ka sarkar India kala kadon te ha kaju kapor hi ngasukwa ban ong kumni ba kajing kentho jong i MLA na pol Lamkra constituency hi bangi sim kabu ngasukwa ban keli ngasukwa ban bo jing keli kumni hatu ki students ki ba nakeleng kari India mo kilami sikmat ban yaki hatu kini ru sim kabu hatu kini ki students ki parents mo ki badan po nong ba hani po Shillong ha kapor ban yaki sport Delhi keladon ka protes ni po Shillong ru hatu kini ru sim kabu bat haka jo kapor ngakwa panong kumni ba kum kacak benriu ngimpat kalet mo ya ketuka kajingle jongka education minister haki por kisndam ki bamswa mo kacak benriu kompat kalet adu menta ba kadon kajing sim kabu haki tu ki por ba idang long kumka education minister mo kadon ketuka white ink kajing tak siali mo ya kituki jing tak seli ya kitu ki jing kini ki jing yele exam jong kini ki noi kai mo haki exam tungkam tungjam habidei ba jong kini kai hatu habidei ba kani pat ngasukwa ban bu ya ka jingkeli hatu pi phim sim ko bu habidei ba kani tena kali ang jongi ngisngo beniau ba ngi i ba ki MLA mo ki nomi khmat ka ba u pat ba hi ba ai ka mandit pat ba hi ka lajit ya ki
balong kita kini khmat kidang keran kum kitu kijat kitian mo baka BPP hi kasim kebu ha baka lech sport Delhi ngi tingin ngap ino ngin ya khmat bet nomor ma ngi habide ki issue jong ka education ke issue jong student ngin yai mi bet khmat ban ya kersan habide bat kini ki issue pada keju ka poru mo ngindang tresir ham susu nang ni khmat hang ni apo Shillong ni apo state jongi kumbai play hi hang ni apo state jongi ru ki issue ru ki ya stream hi mo naduk ka education naduk ki exam naduk ka thungkam thungjam play hi ka VP youth wing kalik khandra haba ki patba kia I information kia ut kia nam ni jumi khmat ban yarap ya ki patba la ni ki students la ni ki candidate ki balik ban wat ya ki kam ki jumki Habatien pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya